Ke India kelasyak pen kamti nak syuki presiden yang kekenhon G20 ha kasngi khang pada ya G20 summit ha Bali mentah kasngi. En chimti ke India ya syuki presiden nando ka shitarik jong ubanai banwan. Vice President Ujagdeep Dhankar mentah kasngi uloong baka kerdan jong comptroller baru Auditor General ke India la itu ha ka putai burok away kum kaseng ke babiang ha ka khen ka dia. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi mentaka sengi ulah play ya ka Bengaluru Tech Summit ka balai sengi ling baka kerwo video uloong bahai India ka core technology ka dega bor jang ka jingilong markat jo badru ka jing ai bor ha ka ba ki samla ki laban penyesno ila die pat ka rukom ai jing tem ka India bat ka France mentaka sengi kala khmi ya ka jingye trailang ha ka ba yade pat ka kam yadari ka civil nuclear ka khai ka pateng kar combating ka bat ki weipat ki benta jong kayo ka kon ka sarkar UK kala ai jing menjur hadu lai hajar tali ki visa na ka benta ki samla na India ban pentebet yala di ki ban tray hakari manau snam